nongbah Shillong hynnin sngi lai tarik risaw arpo, mynta sngi sau tarik risaw arpo, kala sakhi baka GPO kala dap deki Samla Pule kiba Ieng lain thep ke exam paper, lyngba ka speed post. Kumban chupan kan mau ke nehu kala peloin ke exam final semester jong ke BA, BSc bad BCom, bar kala batha ke Samla Pule bikin haban thep ke jingle exam ke jongki lyngba ka online, ka balong lyngba ka app, bar kumjuru bikin haban thep ru deka offline ka bamut bagi haban Phah ke paper exam jongki lyngba ka speed post. Ka RiKhasi channel kala Laiñ kubor halor kan hiya bakala persyang banyak keren bakini ki Samla Pule hindai omdan weiru batre ban keren bat ka RiKhasi channel. Ka jingkali ka ba ka RiKhasi channel ka kwa ban tip ka long hatu kan ni ka jingle thep ke exam paper je ka post office kam demo ka jingpen khen ki kindon ani ki protocol jong COVID-19. Namar la yo I bakla don ka jelum paj ba GPO bat sakawai ru ka jingkali ka long ba balai ka nehu kam Phah ki ni ki Samla Pule bakin Phah ki exam Pule jong ki chala ki jong ki college bar ka college par kan sapen poi ki paper jong ki Samla Pule shabadai ban pen poi. Sakawai ke jingkali ka long balada kini ki Samla Pule ki sa shanong kendong bar ka bomdon network bar ki bajengai na ka post office hatu kin le kumno ya kani ki exam.